Ka Sorkar Manipur kalapan kendriano ya kispotli kilongyeng kibadai nakajai bendriu kuki kiba kini kilongyeng kidon kumba arp sangut kibala sya pan kendria dan new lambulen impal mat kideru kiba kadu na kiwepat kibala pet hashwa nadu bala jia kan ka jingya umsnam hapo ka jela Manipur mentala sau benai sya kongpok pi distrik ka jaka kabadan tangki jai bendriu kuki men haka step joka singisai jain baladem ha kadai ka jing sya pan kendria kidon ru ki kelung kena bat kibreu kibrang don kam pan pak sumar ha ki hospital kibala sya pan kendria sya ka yingsa sipor balapan kre ha ka snong mot bung kat kum na ki kubor la ong ba kilayo por tang ha ki kinit por ban lum ban lang ye ki tiar gitar ba kidon ru ka jing shifting ba ya ka ying jongki on sa sya pan jot ne pen prano haba persyang pan keli da kinong thok kubor ya ki kuki halor ka jing sya pan kendria ka jongki hato ladon na em ka jing thok na ka Union Home Ministry ban batha ya ki ban mi no na ka ne ka jaka Henry bun na ki da ka jing shifting kila ong ba kisipai pahara kila ai portang khendit ban lum ban lang ya ki tiar gitar ban laptha ya ki ban song bai hapo ki kali ki ba kila pan kre klem kino ki jing keli kila ong wei na ki kuki ubala imlasa halambulin ha impal ula ong menta ngidon ha ka yingsa sipor ha mat bung sabar kanong ba impal ngidei kinong song snong kari India handre ka Sorkar India kamla ban penbiang jingya da yangi ban im halaka jong ka ying kasem kadai ka jing tko ka Sorkar India susu ula ong bon naki namar ka jing khore ban yami no kimsem la yo lat wat ban sim ya ka pisa ngim tip kumno nginle ban penbiang ya ki jingdon kam ki jongi nang nei sakmat ka pasport ka Aadhaar card jonga ngalayi no ahingsa jonga bat ngadon ru ka jing shifting bagi ying jongi kinsya thang penpau susu une urang ba kuki ha kinong thok khobor kalam bolen kadai ka jaka kababun breu ba bat kabalaya khle jai benreu kenthop ye jai benreu meitei bat ki kuki ru kaba kadai ka jaka kadon ha kanong ba impal dang ha kini ki kniat sngi ki bla liru kaladon ka jing sya thang dusmon ki ying jong ki kuki henry la sya kono pat ba ki thang hi tang banpur ka ding baklang sya ki ying jong ki jai benreu meitei kiba ha kane hi ka jaka watla ha kane ka jaka la buru ya sipai pahara ban ai jingya da karpang ye kilong ying kuki kiba im ha kane ka jaka kumbalong hadu menta ka jingya siat kadang yai teng hajan kasnong ritor ka thomna pokpi bat ngang tha likai ha ki banta ka rilum kaladon ka jingya siat ha kang ga thei bat ha khoi ram tak kasnong ka balakha ya ka merikom